ka jingnguh bad ka jingïaroh nga ai sha U Blei ba sa shisien pat u pynïoh ïa kaba kum kane ka lad ba nga lah ban shim ïa kane ka bynta ban kren ei ei na ka ktien kaba im bad kaba donbor jong U Blei. Nga ai khublei ïa iwei pa iwei mynsiem iba kordor kiba sngew bad kiba sngap aïu ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren ha kaba jylliew jong ka dohnud bad ka mynsiem jong phi. Bad nga ngeit skhem U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ai ïa ka por kaba kordor ka jong phi tang khyndiat bad sngap aïu ba U Blei u don ban kren ha ka jingim jong phi. To ngin ïa phai ryngkat lem bad nga na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki Hebru, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 8, ki kyntien ki ong kumne, to ngin sngap. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: U Jisu Khrist u long ujuh mynhynnin bad mynta bad sha bymjukut. Nga ai kyrteng ïa kane ka khubor para bangeit ka good news, ka khubor kaba bha. Bad nga sngewthuh ha la ka jong ka dohnud bad ka mynsiem ba ym don khubor da kawei pat lait na kane kaba nga lah ban ïohsngew, namar ba ngi dang mane ïa U Blei u bymjukut. He is the same God. He never change. Ngin ïa peit para bangeit aïu ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren bad ban ong. Kane ka long kawei na ki shithi ha kaba kiba bun kim tip bad kim sngewthuh ïano ban pynksan bad ban ong ba la ka long ne em ka shithi kaba u Paul u thoh. Hynrei kiba bun bad kiba ki stad wad bniah jong ka Baibl ki ong ba u dei hi u Paul uba la thoh ïa kane ka shithi sha ki Hebru. Kane ka long ka shithi kaba draw dur ïa U Jisu Khrist kum u nongïasaid u jong ngi ha ka khet. Kane ka shithi ka long ruh ka shithi kaba la thoh sha ki Khristan Jiw kiba don ha Jerusalem, ki briew kiba noh ïam ha ka mynsiem ka jong ki. Ngi sngewthuh para bangeit ba ïeit jong nga ba u nongthoh hangne u pynpaw ïa U Jisu Khrist u bymjukut. Ka jingshisha ka long ba U Blei um ju kylla. Hynrei u briew bad ka dohnud ka jong u briew ka kylla bad ka ïai kylla na kawei ka sngi sha kawei pat. Kane ka khubor ka long ka good news. Ngi ju ïa kren bun sien ïa ki good news kiba ngi ïoh pat mad ha ka jingim. Ngi ju kren ruh ïa uta uta lane ïa kata kata kiba ki achieve ha ka jingim, ïa kiei kiei ki achievement kiba ki ïoh ha ka jingim. Bad ngi ju ïa kren bad kata ka long ka good news kaba ngi pynpaw. Ha kane ka sngi nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ïa ka good news kaba neh ka bymjukut. Kane ka good news ka neh na bymjukut sha bymjukut bad kan ym lah da lei lei ban pynkylla ïa ka. Ki briew ki ong ka good news haba ki ïohsngew ïa kiei kiei kiba sngewtynnat bad ka long ka jingshisha. Ki ong ni good news ban ïohsngew ba uta uta u khun u la pass ïa ka SSLC lane ïa ka HSS, ïa ka HSSLC. Lane ban pass ïa ka graduation ha ka jingim jong u lane jingim jong ka. Kata ka dei ka good news para bangeit. Lane ka good news ki briew ki ong haba ki ïohsngew ba uta lane kata ki la ïoh ïa ka kam ka jam ha ka jingim jong ki, bad kata ka dei ka good news ïa ka ïing ka sem, ïa ki bahaïing hasem bad ïa ki marjan marpa. Bad na kine ki good news para bangeit, ngi ju ïa khawai, ngi ju ïa lehkmen. Sngap. Bad to ngin ïa peit aïu ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren hapdeng jong ngi para bangeit. To ngin ïa peit kaei kane ka jingbymkylla bad kaei kane ka bymjukut. Nga ïohsngew dang ha kine ki sngi da kaba burom ba u nongak film ba pawnam jong ka ri Khasi u la kylla noh na kata ka jingak film sha kata ka jingri syiar. Nga ïohsngew shuh shuh haba nga peit ïa ki khubor para bangeit, namar kane ka jingjia jong ka lockdown, ka jingkylla ka la long ha ka jingim jong kiba bun ki briew, na ka jingtrei ïa ki, na ka air hostess ki la long ki nongdie jaiñ ha ïew. Bad nga ai khublei shibun eh ïa ki. Ki im katkum ka jingkylla. Bad ym ju dei ban lehraiñ, nga ruh ngam shym la kren ban ong ïa ki ban pynrem da kano kano ka bynta. Hynrei ngi ïohi ïa ka jingkylla kaba ki briew ki kylla na kawei ka por sha kawei pat. bangeit ba ïeit jong nga, ngi im ha ka pyrthei jong ka jingkylla. To ngin ïa peit, para bangeit ba ïeit jong nga, sdang shuwa na ka ïing ka sem ka jong phi bad jong nga, sdang shuwa na ki ïing ki sem ki jong ngi. Dang katto katne snem kiba ngi ïohi ïa ka ïing ka sem ka jong nga lane ka ïing ka sem ka jong no jong no kiba im ha ka ri ka jong ngi bad ha kylleng ka satlak ka pyrthei. Don ki longïing ki longsem kiba la kylla na ka jingduk sha ka jingriewspah. Tang hapdeng jong ki katto katne ki snem, don pat de ki longïing longsem kiba la kylla na ka jingriewspah, ki don katto katne kiba la kylla sha ka jingduk. Bad ngi ïohi ruh shuh shuh, para bangeit, ba ka jingkylla ka long bad ka don, para bangeit. Ha lada ngi peit ha kita ki longïing longsem, lada ka dei ka longïing jong no jong no, mynshuwa kata ka family ka dei ka family kaba heh bad kaba ïar, kaba don ïa u kmie ïeit, u kpa ïeit, u kpa, ki khun, ki khun ksiew, ki khun miaw ter ter. Hynrei hadien 10 bad 15 snem, lada phi leit ha kata ka ïing ka sem, ka la don ka jingkylla. Namar lehse uwei na ki khun rangbah u jong ki um don shuh na kane ka pyrthei, lane lehse ka kmie lane u kpa kim don shuh. Kata ka dei ka jingshisha, para bangeit, kiba ngi ïohi katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Ka pyrthei ka dei ka pyrthei jong ka jingkylla, namar ka dei ka pyrthei kaba ngi im ka dei ka pyrthei jong ka jingïaid lynti, ba ka long tang ka ïing shong basa. La don ruh katto katne ki longïing ha kaba ka jingïeit ka dap bad ka shlei, hynrei mynta pat ka jingkylla kylla noh. Lehse u lok u la blad noh ha ka jingïeit, ha ka jingïadei bad ka lok. Lane ka lok haba ka peit ïa la u jong u lok, kane hadien katto katne tylli ki bnai bad ki snem, hadien ba ka la ïoh kam, ka la trei, o, ka jinglong, ka attitude ka la kylla, ka jinglong sarong, ka jinglong meng ka la kylla, kam long shuh kumjuh kumba ka ju long ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Lehse ka jingïeit kaba ka ïeit baroh shi katta ïa la u jong u khun, ïa la ki jong ki khun ki kti, ka la kylla, para bangeit. Wat ka jingïeit jong ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun ruh ka dang kylla. Hynrei ka good news kaba don ban ïathuh hapdeng jong phi ka long ba ngi mane bad ngi shakri ïa une U Blei u bym ju kylla. Ïohi, para bangeit ba ïeit jong nga, ka pyrthei ka kylla bad ka dang ïai kylla. Ka pyrthei ka kylla ha ka kup ka sem. Namar ngi ïohi ba ka pyrthei ka kylla ha ka fashion. Ka fashion ka kylla na kawei ka sngi sha kawei pat. Lada phi ong balei phi riam kumto, haba phi wan ha ka jingshakri sha ka ïing ka jong U Blei, ki don la ka jong ka jubab, kin ong ka fashion. Lada phi ong ïa la u khun u jong phi lane ki khun ki jong no jong no, bad teng teng ngim sngewnud shuh ban ong ruh. Ngi shu ïa peit, para bangeit, hynrei da kaba burom, para bangeit, ïa kiba kum kita kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, ka ktien ka jong U Blei. U Blei u kwah ïa phi ym dei ban kylla bad ban ïohi ïa ka jingkylla lada ka long ka fashion. U Blei u kwah ïa ka jingkylla ha ka dohnud bad ka mynsiem jong phi. Bad U Blei u kwah ban pynkylla ïa kane ka mynsiem ka jong phi kaba shapoh. Ym ju ithuh shuh, para bangeit, uno u kynthei, uno u shynrang, lane kano ka kynthei ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta. Namar naduh ki ñiuh khlieh ki jong ngi kiba long ki Khasi, ngim ithuh shuh la i kum ki phareng, namar ki saw bad ki stem bad ki long ter ter kumta. Lada peit nadien ngi lah ban ong ki dei ki Americans. Hynrei ynda phai shakhmat pleng, kim dei. Ka pyrthei ka kylla, para bangeit. Ka jingkylla ka long ba ka science and technology ka la nang ïai kylla na kawei ka sngi sha kawei pat, la nang ïai upgrade na kawei ka sngi sha kawei pat, na ka 2G sha ka 3G, na ka 3G sha ka 4G, na ka 4G sha ka 5G, bad ka pyrthei ka la nang ïai kylla namar ka jingïabeh jong ka. Ngi im ha ka pyrthei jong ka jingkylla baroh ki liang. Bad haba ngi peit, para bangeit, ngi ïohi ba la duna ka dei ka hard work. La don bun ka smart work. Kaba ha ka kti ka jong ngi ngi la lah ban pyndep ïa ki kam kiba bun jait. Kawei na ki jingkylla ka long ba ka jingkiew shaphrang jong ka science bad technology, bad ka jingkiew shaphrang ha kiei kiei kiba ngi ïohi ba ki briew ki treikam da ka rukom kaba ki ong ka smart work. Kaba ki trei lyngba ka online, kaba ïaid lyngba ka internet. Kane ka jingkylla ka long ka jingkylla ha kaba baroh baroh ki ong ka jingsuk jingsuk. Namar haba phi kwah jur shu online, haba phi kwah doh shu online, haba phi kwah sopti shu online, haba phi kwah patlun shu online, bad haba phi kwah ïa ka future ka jong phi ruh shu online. Ki leit na ka site kaba ki ong shaadi.com. Ka jingkylla para bangeit. La don ha kawei ka por para bangeit ba ïeit jong nga, ki ïa shongkai sha uwei u kpa, u kpa ïeit bad u khun ksiew jong u. Une u khun ksiew uba la kham heh ha ka rta u ong ïa la u jong u kpa ïeit ïa kine ki kyntien. U ong, kumno pa ïeit, phi im ha ka juk mynnor ka jong phi? Une u kpa ïeit u ong, balei ko khun ksiew? U ong, pa ïeit, nga lyngngoh ïa phi ba phi im ha ka juk kaba mynnor ka jong phi khlem light, ha ka jingdum, khlem computer, khlem mobile phone, khlem internet. Kumno phi lah ban im pa ïeit ha kata ka juk kaba dum ka jong phi? Bad shuh shuh phi im khlem ka radio bad ka television kaba ngi im mynta. Une u kpa ïeit u ong, nga im da shisha khlem radio, khlem television, khlem internet, khlem mobile, khlem computer, khlem electricity. Namar khlem electricity ym lah ban treikam ïa kine kiei kiei baroh. Tang ba une u kpa ïeit u ong ïa une u khun ksiew, nga im kumba phi ruh phi im mynta, khlem jingduwai. Deng ang une u khun ksiew, khlem jingïasot syllok lang. Ki im tang da ka jingsaitlah, ka jingbym kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ka jingbym kohnguh ïa ki kmie ïeit ki kpa ïeit. Phi im, ngi im kumta da kaba ngi ïeit ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ngi kohnguh ïa ki, ngi pynrit ha khmat jong ki, tang ba ngi im kumta. Ngi im da ka jingduwai, ngi im da ka ktien ka jong U Blei, ngi im da kaba ngi kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Hynrei mynta phi im, wat haba phim kiew shuh sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei ruh ka biang. Namar kiei kiei ba pynpyrngia, kiei kiei ba pynsngewtynnat kiba dei jong kane ka doh, phi im kumta. Ka long ka jingshisha para bangeit, namar ki dei ki jingkylla kiba ngi ïohi ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta. Ka la long kaba eh da shisha ban kyntu ïa ki khun ki jong ngi ban leit sha ka ïing ka jong U Blei. Namar kine ki la brai, ki la ïeit ïa ka ban jingsngewbha jong ka khmat bad jong ka doh. Ka la pynlong ïa ki ba ki kmie ki kpa ban eh wat haduh ban sneng ïa ki khun ki kti. Mynshuwa tang shisien ong, shisien ong ki khun ki la kohnguh. Mynta hap ban ïaksaid. Wat haduh da phi ai da ka tyngeh ruh kine ki saitlah. Kata ka dei ka jingkylla kaba kine ki sngi bad ki por kiba mynta para bangeit. Ka jingkylli ka long ba lehse ïoh don bun ki samla, ki longïing longsem kiba kum kine, ngi ïohi ka jingkylla jong ka pyrthei bad ïa lade shimet pat kam don ka jingkylla. U Blei u khot ïeit ïa phi, u dang ai ruh ïa kane ka khubor kaba long ka good news, bad ka good news ka long ba ngi dang don ban shakri ïa U Blei u bym ju kylla, he never change. Bad U Blei u kwah ïa phi ban pynsngew ïa ki lai tylli kiei kiei kiba U Blei uba ngi mane bad ngi shakri, uba long U Blei u bym ju kylla. Kaba nyngkong para bangeit, um ju kylla ha ka jingisynei ka jong u. Ka Salm kaba 103, ka dkhot kaba 8, ka ong ïa kine ki kyntien: U Trai u dap da ka jingisynei bad uba ai ei, uba jynsur ban bitar bad uba kynrei ka jingisynei sngap. Ka Baibl para bangeit ba ïeit jong nga ka don ban ïathuh ïa ka pharshi shaphang u kpa ba arngut ki khun. Dei U Jisu uba ïathuh ïa kane ka pharshi para bangeit ba ïeit jong nga, ba la don ha kawei ka por uwei u kpa uba don arngut ki khun. Une u kpa para bangeit, katba ka dang ïaid ki sngi jong ka jingim, u don hapdeng ka jingkmen, u don hapdeng ka jingsuk, u don hapdeng ka jingïasngewtynnat shi khun shi kti. Hynrei kat dang ïaid ki sngi bad ki por, namar uta u kpa u don ïa ka spah ka phew, bad une u khun namar ka jingkwah brai ka khmat, ka jingkwah brai ka doh, bad ka jingsarong thala shaphang la ka jong ka jingim, kaba ka Baibl ka don ban ïathuh para bangeit. Une u khun uba ar u la ong ïa la u jong u kpa, ko pa, to ai noh ïa ka bhah ka jong nga kaba phi la mang. Lehse u kpa u ong ïa une u khun uba ar, u ong, ap seh bad deng, Ap shuwa, ka por ka jong phi kam pat biang te Bah Deng, ka por jong phi kam pat biang te Bah Deng. Ap shuwa, ynda la dei ka por, peit u Bah Bah um long kumba long ma phi, um shym la pan noh ïa kane ka spah na u law jong u kpa ban leit ban leh sngewbha. U Bah Bah u shong khop ha law jong u kpa, u trei ïa ka kam, u trei shitom, hynrei ma phi pat phi kwah ban pan noh ïa kane ka spah. Balei? U sneng na kawei ka por sha kawei pat. Hynrei ka Baibl ka ïathuh, u Jisu u ïathuh, lada ngi lah ban shem na u Lukas 15 lynnong ka dkhot ba 12 ter ter ka ïathuh ba une u khun u long u khun uba sarong bad awria. Lada ki don kum kita ki jait khun para bangeit, ngi sngewthuh ba ka longïing longsem ka don hapdeng ka jingeh. Lada don kum kita ki jait khun, ngi sngewthuh ba kine ki khun kim ju ai thiah ai dem ïa ki kmie ki kpa. Ba ki kmie ki kpa haba don kum kita ki jait khun ki ju jaw ummat, ki sangkhlieh ki jhieh na kawei ka sngi sha kawei pat. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka Baibl ka don ban ïathuh para bangeit ba ka jingim briew ngi mad ha ki rukom kiba pher kiba pher. Ha ka jingim briew ngin ym lah ban lait na kiba kum kine ki jingeh bad ki jingïaleh. Ha ka jingim briew ngin ym lah ban lait na kiba kum kine ki problems kiba ngi face na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad kane ka longïing, une u kpa u ïakynduh ïa kata ka jingeh ba une u khun uba ar u jong u Bah Deng u dait na kawei ka sngi sha kawei pat. Um ju ai thiah ïa la u jong u kpa. U ong, Pa, papa, ai noh. Ka Baibl ka khlem ïathuh ei ei kaba shai, kaba kumno u kpa u la ai kaba ha. Hynrei na ka heading ngi lah ban sngewthuh ka jinglong kaba don lyngba u jong une u khun ka pynlong ïa u ban bynta noh, ban ai noh, namar kam don ka jingsuk ha ka ïing. Nga mut da lehse u hynmen ba nyngkong ruh u ong, Papa, haduh katne ka jingpynsalia ka jong une u Bah Deng, to ïa ai la ka ai noh. Nga mutdur ha ka step kaba bud. U la mih ryngkat lem bad ka song lane ka bah na u kpa. Nga mutdur u kpa u la ïai sneng bad ïai ong ha kaba kum kata ka por. Hynrei na kynton ïing, na phyllaw ïing, u la peit ïa la u jong u kpa bad ïa u Bah Bah. U ong ïa kine ki ktien, Bye bye Bah Bah. See you. Ha kawei pat ka por ngin sa ïohi ïa phi. Bye bye papa. Wat khuslai ïa nga. Ngan leh ïa la ka jong ka jingleh ka jong nga. Bad nga sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. Lehse u la ong ïa kine ki ktien bad u la leit noh bah. Ka Baibl ka khlem ïathuh shai, hynrei nga mutdur une u khun sarong awria u la enjoy, u la leh kmen namar ka spah kaba u don. Bad ngi sngewthuh para bangeit, haba don ka pisa, haba don ka spah, u ki paralok sha ka diang bad sha ka mon, na shadien bad na shakhmat, namar kane ka spah kynshew, kane ka spah kaba bun kyrhai. Bad une u la leit bad ïaid ïa ka jingim ha ka jingdih jingbam, ha ka jingsngewbha, ha ka jingawria, ha ka enjoyment kiba u la lah ban enjoy ha ka jingim jong u. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka Baibl ka ïathuh ba katba u dang leit ban enjoy ha ka jingleit ka jong u, ka spah kaba u don ka la lut noh. Haba u phai sha ki paralok, sha ka diang bad sha ka mon, kine iwei hadien iwei ki la phet noh. Ka ju long kumta ka jingim jong ngi para bangeit. Haba don ka pisa, money, money, money talks. Kin wan na ka diang bad na ka mon, na dien bad na khmat. Hynrei haba phim don shuh money, money, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, haba wan ki jingeh para bangeit, ngi ju kynmaw ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Namar ba dei tang ki kmie ki kpa hapdeng ka shitom ki bym ju ïehnoh. U Jisu u ïathuh ïa kane ka story para bangeit, ba une u khun uba ar uba deng, hapdeng ka apot kaba la jia, hapdeng ka jingpynlut ka jong u ïa ka spah kaba u don, ka la pynlong ïa u. Wat haduh ba u lei ban wad ïa ka kam lyngba ka jingshakri ban ïoh ïa ka bam. Hynrei um shym la ïoh para bangeit ba ïeit jong nga. Ka Baibl ka ïathuh ba une u khun uba ar uba deng u poi ïa ka apot ka jong u ha kawei ka jaka ban ri ïa ki sniang, bad hangta u la bam lem ïa ka jingbam bad ki sniang. A ka long kaba sangsot para bangeit ban ïohsngew ïa kaba kum kata ka jinglong. Ka jingshisha ka long para bangeit ba lada ka jingim jong nga bad ka jingim jong ngi, ngi pynsngewsih bad ngi sait lah ïa la ki jong ki kmie ki kpa, ngi la sait lah ïa ki baheh ki basan ki jong ngi, kaba kut ka jong ngi ka dei bun sien ha sem sniang. Sait lah, haba ong pule bha ngim treh. Haba ong pyndep bha ha baroh ki liang jong ka jingim, phin trei shitom, ngi la ai ïa ka bhah ba phin sa leh ka business ka jong phi, hynrei phi kwah ïa ka enjoyment. Ki ngat ïa ka apot. Hynrei kaei kaba ka sngewthuh, kaba sngewtynnat ban ong para bangeit, lada don kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa kane ka khubor, kaba sngewtynnat ka long ba U Blei u jong ngi um ju peit ïa kita ki jingbakla kiba phi la bakla. La katno sien, katno sien phi bakla, la katno sien ba phi la ïaid bakla ha ka jingim, u peit ïa phi ba mynno ka dohnud bad ka mynsiem ka jong phi, phi kloi ban phai pat na swat na sem sniang, u kloi ban pdiang. Uta u dei U Blei u bym ju kylla ha ka jingisynei ka jong u. Ka Baibl ka ïathuh, Lukas 15 lynnong dkhot 20. Te u la ïeng jot bad u la leit sha la u kpa. Hynrei haba u dang jngai ruh u kpa jong u la ïohi bad u la sngewsynei ïa u, sngap. Une u kpa, ka Baibl ka ïathuh ba u la sngewsynei ïa la u jong u khun. Kpa uba ïeit ïa la u jong u khun. Kane ka dei ka pharshi pyntip para bangeit. Une u kpa ka thew ïa u Jisu Khrist. Bad u Jisu kum U Blei, u long U Blei uba map ei, uba isynei ei, uba dang ïai khot ïeit ïa ka jingim jong ngi, uba dang ïai ap ïa ngi ha kano ka khyllipmat kaba ngi kloi ban wan, bad u dang ïai don ïa ka mynsiem jong ka jingisynei. U kwah ïa phi na ka sem sniang kaba phi don ha kaban brai ha ka jingdih ïa ka kiad kaba sniew. Na sem sniang ha kaba phi don ha kata ka jingdih ïa u drugs uba phi dang mut ban ïai dih ba u long uba kmen ha ka jingim jong phi. Nangta U Blei u jong phi bad U Blei u jong nga u kwah ba phin ïeng jot nangta ba phin leit phai sha u Kpa. Namar u dang sngewsynei ïa ka jingim jong phi. Para bangeit ba ïeit jong nga, kaei kaba nga mut ban ong ka long, wat hynmen trai u jong u uba trei shitom na ka bynta la u jong u kpa. Haba u ïohsngew nabar ba ka don ka jingput ka jingtem, ba ka don ka jingleh kmen ha kata ka ïing ka jong u, u la lyngngoh. U la kylli ïa ki shakri ki shakor kaei kaba jia. Ka Baibl ka ïathuh, Lukas 15 lynnong ka dkhot kaba 28. Wat u hynmen trai jong u ruh u la bitar ïa la u kpa. Hynrei u la bitar bad um mon ruh ban rung hapoh, sngap. Kaei kaba nga mut ban kren bad ban ong para bangeit, wat kiba dei ha ka doh ka snam, haba phi la pynlut phut ïa ka spah ka phew, haba phi la leh kum bym suidñiew ïa ka jingdon jong ka ïing ka sem, hynrei mynta haba phi wan phai pat, ka don ka jingbym sngewtynnat, ka don ka jingbitar para bangeit. Hynrei lada ngi phai sha u Kpa para bangeit, kaba ka Baibl ka ïathuh, une u Kpa u don ïa ka mynsiem jong ka jingisynei, bad une u Kpa u dei U Blei jong phi bad jong nga. U dei U Jisu. Uba ka mynsiem jong u kum U Blei, bad ka mynsiem kum ki briew bapher. U kwah ïa phi ba phin phai na sem sniang, ba phin wai phai noh sha ka jingpynim ei, namar u dang isynei, u dang sngewsynei ïa phi. Na ka sem sniang kaba phi la ngat ha ka jingdih kaba sniew, kum u drugs, ka kiad, ki jingawria kiba laiphew jait, u kwah ïa phi ba phin phai noh na sem sniang ban wan ban shem noh ïa U Blei, namar u dang don ïa ka mynsiem jong ka jingsngewsynei. Wat kiba ha ïing ha sem jong phi kim sngewsynei, to tip ba U Blei u dang long U Blei jong ka jingisynei. Haba phi kloi ban phai noh sha une U Blei, ka dei ka jingim kaba thymmai kaba phin nang ïaid pat nangne bad shakhmat. Kaba ar para bangeit, U Blei uba ngi mane bad ngi shakri um ju kylla ha ka jingïeit ka jong u. Para bangeit ba ïeit jong nga, u lok jong phi u dang lah ban kylla ha ka jingïeit na ka jingim ka jong phi. Dang mynnin u dang ong, "I love you, darling." Hynrei mynta pat une u la kylla ha ka jinglong, ha ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka kam. Para bangeit ba ïeit jong nga, ka pyrthei ka ïai kylla, ka pyrthei ka la nang ïai kylla ha baroh ki liang. Ka pyrthei ka kylla wat ha ka jingïeit ka jong ka ruh. Ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, lynnong ba 5, dkhot ba 8, ka ong kumne: Hynrei U Blei u la pyni shynna ïa la ka jong ka jingïeit sha ngi, ha kaba haba ngi dang long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Para bangeit, ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa U Blei u bym ju kylla ha ka jingïeit. Namar kane ka jingïeit ka jong U Blei ka dei ka jingïeit kaba don naduh ka tynrai jong ka dohnud bad ka mynsiem jong u kum U Blei. Ym kum ka jingïeit briew. Ka jingïeit Blei ka dei ka agape love. Ka jingïeit Blei ka dei ka unconditional love. Balei ïeit ba dei ha ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi ju ong, balei ïeit ba dei i mei, balei ïeit ba dei i pa, balei ïeit ba dei hynmen, balei ïeit dei para, balei ïeit dei mama, balei ïeit dei para bangeit, balei ïeit ba dei i para marjang, balei ïeit ba dei ba kumne bad ba kumtai. Kata ka dei ka jingïeit, ka jingïeit briew. Ka dei ka conditional love. Kane ka dei ka jingïeit kaba khlem expect wat ba kiwei ruh kin ïeit ïa u. Kane ka jingïeit ka dei ka agape love, ka dei ka unconditional love, ka dei kaba ka jingïeit kaba ym don pud India bad Pakistan, ka dei ka jingïeit kaba ym don pud India bad China, ka dei ka jingïeit kaba ym don pud ha baroh ki liang. Ka dei ka jingïeit kaba u la rai, u la shim ïa ka decision ban wan na ka khet na bneng sha kane ka khyndew, ban shah ibeiñ, ban kha ha sem kulai, ban shim ïa ka rai halor jong ka diengphna, ban shah bynthiew, ban shah sum, bad ban ïap ruh ka jingïap kaba itriem. Bad ka dei ka jingïeit, para bangeit, kaba u la jop ïa ka pop bad ka bor jong ka jingdum, ha kaba lai ka sngi u la mihpat. Kata ka dei ka jingïeit Blei. Ka jingïeit Blei ka ïapher na ka jingïeit ka jong ngi ki briew. Phai biang sha une u khun sarong awria. Une u kpa ruh ka Baibl ka ïathuh ba u la pdiang da ka jingïeit ïa la u khun. John 3:16, ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 3, dkhot 16. Naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Para bangeit ba ïeit jong nga, Lukas 15 lynnong, dkhot ba 22, u la ong ruh, ha la ki shakri, to wallam kloi ïa ka jaiñkup sngap kaba dei ka burom kaba kor tam, bad to pynkup ïa u, to buh ruh ïa ka sati ha ka kti ka jong u, bad ïa ka juti ha ki kjat jong u. To wallam ïa uta u khun masi ba la pynsngaid, to pynïap ruh, te ngin ïa bam, ngin ïa leh kmen ruh. Kata ka long ka jingïeit, para bangeit, kaba mih na u kpa, para bangeit. Lehse phi lah ban duh noh ïa ka jingïeit na i mei i pa, namar phi la pynsngewsih ïa ki. Phi lah ban duh noh ïa ka jingïeit na u la jong u mama, na u kñi u jong phi, namar phi la ïaid ha ka jinglong bymman ka jong phi. Phi lah ban duh noh ïa ka jingïeit wat na la ka jong ka lok jong phi, namar ki kam kiba phi la leh bad phi pynsngewsih ïa la ka jong ka lok. Phi lah ban duh noh ïa ka jingïeit na la u jong u lok u jong phi, namar ki kam kiba phi la leh ban pynsngewsih ïa la u jong u lok. Phi lah ban duh noh ïa ka jingïeit na ki khun ki kti ki jong phi, namar ki kam kiba phi la leh ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong phi. Hynrei to tip ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, haba phi phai sha une U Blei, phi kloi ban wan sha une U Blei, u dei U Blei u bym ju kylla. Ka dei ka good news. Une U Blei u ïeit ïa phi, u kloi ban ai ka jaiñkup ban pynphong ïa phi ïa ka jaiñkup kaba thymmai. U kloi ban ai ka juti ka jong phi ba phi lah ban ïaid pat ïa ka jingim kaba thymmai. U kloi ban ai ïa ka sati ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong phi, ban pynpaw ba phi la don ha ka hima ka jong U Blei, ban pynpaw ba phi la long ki jong U Blei, ban pynpaw ba phi la long kita ki briew kiba wan ban phai sha ka sem ka jong U Blei da ka jingaiti noh. Kata ka dei ka jingïeit Blei, para bangeit. Lehse phim ïoh shuh ka jingïeit na kiba kum kita. Jisu u ong, nga dang ïeit ïa phi, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Kpa, ïa kaba ka Baibl ka ïathuh, u dang ai ka jaiñkup, ïa ka sati, ïa ka juti, ban pynïap ruh ïa ka masi u la pynsngaid. Kata ka dei ka jingïeit, para bangeit. Lada kam dei ka jingïeit, ym lah ban leh kumta. Namar ka dei ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong une u kpa, u ïai ap man ka sngi lano ba u khun un wan phai noh sa shisien pat sha ka sem ka jong u, lano ba une u khun un wan phai pat noh sa shisien pat sha ka ïing ka jong u kpa. Bad haba u la wan phai, para bangeit, ka jingïeit kaba shlei na u kpa ka long ban pyndon burom ïa u khun uba la sakma noh. Lehse phi la long kum u khun sarong awria. Phi la ïeit ïa ka pyrthei, phi wad ïa ka pyrthei. Hynrei phi sngewthuh ïa ka jingim ba kam long kaba kordor. Na sem sniang phi la make decision ban phai noh. Na sem sniang phi la make decision ban ïeit noh ïa U Blei, ban wad noh ïa u kpa, ban ïashem noh bad une U Blei. Ka dei ka jingkmen kaba bymjukut, para bangeit. Kaba lai bad kaba khatduh. Une U Blei ba ngi mane bad ngi shakri, u long U Blei u bym ju kylla, namar um ju kylla ha kaban map noh ïa ki pop ki jong ngi. To ngin ïa phai bad ngin ïa peit, para bangeit, aïu ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren. Uta u long U Blei ba ngi mane bad ngi shakri. Ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 9. Lada ngi phla ïa la ki jong ki pop, u long U Blei uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa ki pop ki jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka jingbymhok baroh. Ka jingeh ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, para bangeit, ka long ba ka dohnud, ka mynsiem jong kiba bun, ki mynsiem kiba kordor, kiba im ha kane ka pyrthei, kane ka dohnud ka satar, kane ka dohnud ka eh, para bangeit. Namar ka bor jong ka jingdum ka la teh ïa ki. Wat ha sem sniang ka pyneh ïa ki ban phai pat sha ka ïing ka jong U Kpa. Wat hapdeng ka jingklim sih, ka jingawria, hapdeng ka jingdih ïa kiei kiei kiba sniew, hapdeng ka jinglong jong kiei kiei kiba sniew, ka dang ïai pyneh ïa ka dohnud bad ka mynsiem jong ki. Ka Baibl ka ïathuh ba u Soitan u wan ym tang ban tuh, u wan ruh ban pynïap, bad ban pynïap sha ka jingim kaba bymjukut ka long hadujok. U Blei u khot ïa phi ba phin mih noh na sem sniang. U Blei u khot ïa phi ba phin wan noh ban wan phai pat sha ka ïing ka jong U Kpa. Namar u dang long U Blei u bym ju kylla ha ka ban map noh, ha ka khyllipmat ba ki mynsiem kiba kordor ki wan ban phai sha une U Kpa. U dang ïai kner ïa ka kti ban map noh ïa phi. Ka jingeh ka long ba ngi ki briew ngim treh ban ïeng joit bad ban phai noh sha U Kpa. Ka Baibl ka ïathuh ba une u khun sarong awria, ngin ïa phai biang sha u khun sarong awria. Na sem sniang u la kyndit bynriew bad u la rai ban leit phai sha la u kpa u jong u. Lukas 15 lynnong, ka dkhot kaba 18. Ngan ïeng joit sngap, ong ka Baibl, bad ngan leit sha la u kpa, bad ngan ong ha u kpa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Te ngam long shuh uba dei ban khot u khun jong me. Une u khun u sngewthuh, para bangeit ba ïeit jong nga, nga la leh pop ha ka bneng bad ha khmat jong me. Ngam dei shuh ban khot u khun jong me. Ka jingshisha ka long baroh, naba baroh ngi la leh pop bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom, lynnong ba 3, dkhot 23. Ym don uba hok, em, ym don, naba baroh ngi la leh pop. Ka Baibl ka ïathuh shai, para bangeit, ngi la long mynwei kumba long u khun sarong awria. Lada kam long ka jinglong kaba pyntriem ha ka jingim jong ngi, hynrei wat haba ka jinglong jong ngi, ka jinglong bha ka jong ngi ruh kam long kaba hok ha khmat jong U Blei. Ki dei tang ki jingleh ki jong ngi kiba wan ha khmat jong U Blei. Mynno ha ka jingim ka jong ngi kaba ngi phai sha U Jisu? Mynno ha ka jingim ka jong ngi kaba ngi phai sha U Blei uba kloi ban map ïa ka jingim ka jong ngi? Bun sien ngi phet jngai, para bangeit. Namar u Soitan haba u la teh ïa ka jingim ka jong ngi, u teh ïa ngi sha kaba bymjukut, kaban ïalam ïa ngi sha dujok. Haba u la poi, para bangeit, ka Baibl ka ïathuh, ha ka ïing u kpa, kaba sngewtynnat ka long ba u kpa um shym la mai ïa la u jong u khun ban ong, balei Bah Deng me la pynsngewsih ïa nga haduh katne? Balei Bah Deng me la pynlut noh ïa ka spah ka jong nga kaba nga ai ha me? Katne tyrphat me la long ko Bah Deng hapdeng ka jingbym ithuh shuh ïa me. Hynrei dei ma nga hi ba dang peit ïa me. Um shym ong kumta. Balei me la i tieng wat ban peit ïa ka dur khmat jong me? Me la i radngew ha ka jinglong, ha ka rynïeng ka jong me. Um shym ong kumta, para bangeit. U kpa, ka Baibl ka ïathuh ba u la kdup ïa la u jong u khun. Um shym la phai ktien ei ei ruh em. Hynrei haba u nongpop hi u sngewthuh ïa la ka jong ka pop ban phla. Lukas 15 lynnong, dkhot 18, nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me. Kata ka dei kaba biang ha khmat jong U Blei. U Blei u peit ïa ka pop, para bangeit, bad haba u sngewthuh ba une u briew u la kylla bad u la phai na ka pop, u la phla ïa la ki jong ki pop, u la leh pop ha ka bneng bad ha khmat jong U Blei. Ka dei kaba kmen tam kaba U Blei u kmen, bad ki angel ka bneng ki shad kmen ban ïohi ba u nongpop u phai pat sha ka sem ka jong U Blei. O, ka long ka jingkmen, para bangeit. Hynrei kaba sngewsih ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta, ngi dang ïalong ïa kajuh ka jinglong. Ngim ïeit ïa U Blei. Ngim treh ban wad ïa U Blei. Wat ngi dang kmen ban don sah ha sem sniang, ban ïa kyrsung ktieh sah ha ka jinglong kaba long kum u sniang, ban ïalong sah ïa kajuh ka jinglong kaba ngim kwah ban long ki briew kiban phet noh na kata ka jingiwtung jong ka pop. Ngi kwah ban long sah kumjuh, para bangeit. Ka Baibl ka ïathuh ruh ba U Jisu, wat halor jong ka diengphna, wat ha ka jingshah pynthong pansngiat, ha ka jingshah sum na ka krung, hynrei une halor jong ka diengphna, hapdeng jong ka jingshah sympat bad ha ka jingshah bynthiew bad ha kiei kiei baroh, u dang ong nalor jong ka diengphna, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip kaei ba ki leh. Une u dei U Blei ba ngi mane bad ngi shakri. U dang kloi ban map ïa ka jingim jong u dakaid halor jong ka diengphna. U kloi ruh ban map ïa ka jingim jong phi bad jong nga. U dang ong ïa u dakaid halor jong ka diengphna, "On this day you will be with me in paradise." Bad un ong ruh ïa ka jingim jong phi haba phi kloi ban mih na sem sniang, para bangeit. U dang long u juh U Blei u bym ju kylla ban map noh ïa ka jingim jong phi, un ong ruh ïa phi, on this day you will be with me in paradise. Lane on this day you will walk with me together. Ngin ïa ïaid ryngkat lem, phin ym ïaid shuh marwei, ngin ïa ïaid ryngkat lem bad U Blei na ka jingïaid lynti jong ngi nangne bad shakhmat. Ka jingmap ka long kaba donkam ban ïoh ïa kane ka thew, ïa ka jingsuk noh bad U Blei. Hato ngi la ïoh mo ïa ka jingsuk noh kaba bad U Blei? Lada em, kane ka long ka sngi, para bangeit. U Blei u dang ïai khot ïeit ïa ka jingim jong phi. U Blei u dang ïai khot ïeit ïa phi. La ka long ha kaba kumno kumno, haba phi ïohsngew ïa kane ka khubor, lada phi don ha kano kano ka jaka kaba phi sngap ïa kane ka khubor, U Blei u khot ïa phi. Dei ma phi ïa kaba U Blei u kwah ban kyrkhu, u kwah ban bless, u kwah ban ai ka jingim kaba thymmai, u kwah ban ai U Mynsiem uba thymmai. U dang ïai khot ïa phi ban pynsngewthuh ha ka jingim ka jong phi ba une U Blei uba ngi mane bad ngi shakri u dei U Blei u bym ju kylla ha ka jingisynei ka jong u. Um ju kylla ha ka jingïeit ka jong u. Um ju kylla ha ka jingmap noh ka jong u. Ka shong ha ngi, para bangeit. Ngi kloi mo ban wan sha une U Blei ban pan map noh ïa la ki jong ki pop? Lada ngi phla ïa la ki jong ki pop, u long Blei ba ïaineh bad ba hok ban map noh ïa ki pop ka jong ngi bad ban pynkhuid ïa ngi na ka jingbymhok baroh. Para bangeit ba ïeit jong nga, une U Blei u khot ïeit ïa phi. Phi kloi mo ban wan sha u? Wat nym peit ïa lade ba ngan sa ong, ynda lah biang ngan sa leit sha U Blei. Phin ym lah ban biang haduh kaba kut jong ka jingim jong phi ba phin leit sha U Blei. U dakaid halor jong ka diengphna u wan kumba u long. U phai kumba u long hapdeng ka jingpynsngewsih ka jong u, ïa kaba u la dei ban shah rai pynrem haduh halor jong ka diengphna, u wan kumba u long. Ym lah ban wan, ynda ngi la leh bha ha ka balang bad ha ka niam ngin sa phai sha U Blei. Kata lei kan pyneh ïa phi, phin sa lehraiñ, phin phai ruh sha U Blei. Ynda phi la wan lyngba jong ka balang bad jong ka niam, phai shuwa kumba phi long, phai shuwa kumba phi long, para bangeit, ban sngewthuh ïa la ka jong ka pop, ba dei ba nga donkam ban ïoh ïa U Blei ha ka jingim, ba nga sngewthuh ïa U Blei uba kloi ban map, ba un map noh mynta. Wan kumba phi long. La ka ktien ka jong U Blei ka la kren ha kaba jylliew jong ka dohnud ka mynsiem jong phi, para bangeit. Nga kwah ban pynkut ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei da ban ailad ïa ka jingim ka jong phi ban kylla ka mut. Lada phi la pyndem ïa lade ha ka jingduwai, phi la dem khohsiew ban kut noh ka jingmut. Phi sngewthuh ba pleng U Blei u khot ïa u khun sarong awria, uba la awria bad sarong ha ka pyrthei. U dang khot ïeit ruh ïa nga kum ma nga. Kata ka dei ka good news, ka dei ka khubor kaba bha. Ym don khubor shuh da kumwei pat. Ba ka bneng U Blei um shym la thaw na ka bynta ki nongpop. U Blei u la wan sha ka pyrthei da lade ban shem ïa ki nongpop. U khlem shym la shem ïa ki Pharisi kiba biang lut na dong sha dong. U shem ïa ka Mary Magdalene kaba long ka nongpop bad ban shem ïa U Khrist ba ka la wan da ka jingpait dohnud ha ka jingim jong ka ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. U Blei u jong ngi u shem ïa u Sakhaios bad ong, Sakhaios, Sakhaios, hiar noh. Bad une u Sakhaios u kloi ban hiar na u dieng dumbur bad u kloi ban pdiang ïa U Khrist bad u ong, lada nga la leh klop ha khmat jong me, saw shah ngan siew pat. Kata ka dei ka jingim kaba thymmai. Bad U Blei u kwah ïa kaba kum kata na ka jingim jong phi bad jong nga. U Blei u ïohi ruh ïa une u khun sarong awria uba mynshuwa u la long uba awria, uba sarong, uba pynsngewsih ïa ki kmie ki kpa, uba pynsngewsih ïa kiba ha ïing ha sem, uba pynsngewsih ïa ka lok, ka lok ruh kaba la pynsngewsih ïa la u jong u lok. Lehse ngi la awria ha kiba bun jait jong ka jingim. Hynrei mynta ba ngi la phai pat sha U Khrist, u dei U Khrist uba ai ïa ka dohnud bad ka mynsiem kaba thymmai. Ka dei ka good news, para bangeit. Ha ka khyllipmat kaba phi phai sha U Jisu Khrist, phin ym long shuh ujuh u briew. Ngam ju ïohi ïa u briew uba phai sha U Jisu Khrist ban dang long sah ujuh u briew, em. Ka dei ka jingim kaba thymmai ba ka pyrthei kan ym lah ban ai, ka jingstad science bad technology kan ym lah ban ai ka jingim kaba thymmai ka jingim jong phi. Dei U Jisu uba ai ka jingim kaba thymmai ka jingim jong phi. Kata ka dei ka good news. Bad mynno phi pdiang ïa u, lada phi pat pdiang ha ka jingim ka jong phi ïa U Jisu Khrist ha ka jingim, pdiang noh mynta ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor. Lada phi sngewthuh, phi la phai sha U Trai, to ngin ïa duwai lang ïa U Trai. Ong Trai, me la kren hapoh jong nga lyngba kane ka khubor kaba bha. Nga tip ba me long ujuh U Blei hynnin, mynta bad sha kiba bymjukut. Ka pyrthei kan dang kylla. Ka pyrthei kan dang ïai kylla, dang ïai kylla, dang ïai kylla. Me te mem ju kylla. Me ïeit ïa nga ko Trai hapdeng ka pop kaba nga la pynsngewsih. Me wad ïa ka jingim jong nga wat hapdeng ba ngam sngewthuh shuh ban wad ïa me. Me dang map ïa ka pop ka jong nga wat hapdeng ka jingleh kam sniew kaba khraw tam ha ka jingim jong nga. Nga tip ba me map. Shim ïa nga tang kum u sait khuid ïa nga da u hesop jong me. Ban pdiang ïa me na kane ka nohphai jong ka sngi. Ban aiti met bad mynsiem bad to pynlong ïa nga u briew ka briew kaba thymmai. Naba ka kyrteng ka jong u Jisu ka snam ka jong me kan pynkhuid kan sait noh baroh. Kin ïaid ki briew kiba thymmai haba ki la aiti ha me ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu nga dem nga duwai ïa u ban me baroh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi. U Blei un kyrkhu ruh ïa phi shimet shimet. Na ka bynta ka burom.